Ki para bengej bi baro ngayang kini kapor ya kaban yang sungguh bahai pi iwei sya kini kapor jong kajing syakri ha kabangin yo banya syakri lang yo blei nyimla klem da aingu yo blei na kabanta jong kini katayo ulay alam yang i baro stayo ki kam ki jam ki jing trei ki jing kata ki jongi bat kham tamru ha kini kapor ha kini kasngi kabakentang kajong blei ha kabu penla ingi kum ki kun jong kabalang bangin kiu sya kini kajing kabukut kabakentang kajong blei ha kabangin yo ya kaban syakri ban manilang ya u katno kalong kabai tenat ban yo i ki kun ki jong blei bagi sok lang kawai ha kaban syakri ha kaban mani ban ingai scam bakani kalong kaban sung bha ya blei bat ha kini kapor ngap yang sung bha ya pi wei bat hooj ngatip bapiwan sya kini kajing kajong blei ringkat bat kijing kmi lenti kiba halai jong ibenta ibamangi idon bat ngadwai yo blei un pendai ya kata kajing kmi lenti kajong pi ya kata kajing angnut kajong pi kabapi mat kabapin mat lingba jong kani kajing syakri namar kata ngakot ya pi wei aling nyarung syani kajing syakri da kajing ngek kabaskem da kajing pendem miladi khmat jong blei bat bau blei un kerku yangi blei un keren yangi bat bau blei un penmat hangi ya kabor kajing don ringkat kajong namar kata ngap diang nadu ki nong syarai jong kabalang ya pi kilong keme kilong kpa ki parlok samla baro ki bedon hakini kapor bat bangin ya syakri lang ya blei ali ngin ya syakri ya blei da kajing kermen kabaskem bau blei un ya lam yangi lingba jong kani kapor tungin ya pendam hakajing duai blei buk pa jingi bah beneng kom nego try ngi dama kisah kejat ki bakut ki bakentang ki jome ku pa ngi aingu eme na ka benta jong kani kasngi ka bukrau kasngi ka bakentang ka jome ka ba me penla yangi kom ki kun ki jome bangin yo ban rung syakani ka ying ka bakut ka bakentang ka jome ha ka bangin yo ru ban syakri eme try ji subi e nadu ka basdang jong kani ka jing syakri ka jongi ngi duai ya ka jing lam ka jome ku try ban ngi duai bu men sim jong me un yo ban tray ya la ka kam ku try un pendap ya kani jaka ko try bar un pen matru hangi ya kajing don rangkat kajang ni IT nomor kata ya ki benta baro ki mangi ngin pendap ling ba jong ni kapor bakin long da kajing ya lam ka jome ko try ji subi ya ka wei pakoi ka benta ni IT ki sang ti ki bedan bor ki jome try shimti ya ka ni kapor ya ka ni kajing syakri ka jongi nadu bentang bat hadu ka ba wai no jongka ni IT sai sin pat haki sang ti ki bedan bor ki jome tos ngau yangi bat tu map ingi na bagi ni pan ban ngidam haka kateng ka jong try bu unong penem jong yu Jesus Christ amen ki para bangej biit ngin ya beteng ya kani kajing syakri ka jongi hakini kapor da ka bangin ya ruai lang ya kajing ruai ka ba shispa san fun riu kajing ruai ka ba shispa san fun riu ban yo yai shong hayeng utrai ngakwa ngabrai da shisha jingker khulong yu briu bawat un shat un kmen hangta hayeng jong me tang shis ngila ya kabayo si hajar hayeng bakrau ki baman lang langa ap jingkhang syabar kumne ngi ya nginang yo bor sakin diat por yo yeng hasiyon lum ban kemen lang tunang ya be syabneng kajing ruai kabasis pa san fun riu bat sis pa san fulai naka ko jing ruai ke berin ban yo ya shong ha yeng utrai nga kwa nga brai da shisha jingker kulong yu briu bawan un syadun ko syaklau rang ring kyang ba lakum taru ngam sliang kipun ki
nang yobor saken diat por yo iyeng haseyon lum ban komenlang tunang yabe kabone. Kajing puli na kaktiin kajong belay hagani kapor kalong art ligi benta na kitab kabarim bat kawai ka benta na kitab ka batmai man puli na kasam ka bakhandai kadkhot iwei bat ar kum juru kadkhot nyau hadu sipo kum juru na ka proverb kalenong ka balai kadkhot ka basan hadu ka bapra bat na ka sithi shakinong rum kalenong ka bakhat san bat kadkhot ka bakhat lai ki kan tien ki ong kun ka sam ka bakhandai ngan ai ngo hautrai dala ka dok not baro ngan pen bana ya ki kam ba phla jong me baro ngan sngo kumen bat ngan le risa hami ngan ruai ro ya ka kerteng jong me a me ubah kli tam e henre utrai usong kumus im junom ulakre ya la ka khet ya ka jing bishar bat un bishar ya ka perthai ha ka hok unle ya ka jing bishar ya ki kenja ban riu ha ka jing bai utrai ru unlong ka kut bajrong ya kita ki balaban ben ka kut bajrong ha ka por ka jing jinjar bat kita ki ba itu ya ka kerteng jong me kin shanya hame naba me atrai mem shem la ino ya ki bawat ya me. Proverb kabalai dukot besan terter tungej hautrai dalaka donut baro bat wat shania halaka jong kajing syampang halaka lenti baro tu pla ya u ti un penbet ya kelenti ya jong me wat long ubastat halaka jong kajing nyau tu syap tieng ya utrai bat tu kiar na kawasnio kata hakan long kajing kot ya usok pet jong me bat ka klen ya kas ing jong me room kalenong ka bakhat san bakdekot ka bakhat lai ti ublei ujong kata ka jing kermen tu un pendap ya phi da ka jing kemen bat da ka jing suk baro ha ka banget khnang ba phin yo nang roi kerhai ha kata ka jing kermen da ka bor umen sim bakut ublei un kerku ya ka jing puli ba ya ka jing shashkor ya ka diga ktien ka jong blei tu nginya pendam ha ka jing doi blei buk pa jing ibah neng kumne ko try ngi da magis laksat ki bakut ki bakentang ki jome try ngi dan ka daw ko bakraw ban aingu ime na ka penta jong ka ni ka por ha ka ba mela penla yangi kum ki khun ki jome bangin kiu sya ka ni ka ying ka bakut ka bakentang ka jome ha ka bangin yo ko try ban ya seng ha ka kerteng ka jome bangin yo ko try ban tei ya ka ni ka duan ko try ji subiit o ko try ji subiit ya aingu namar ba mela ya lam ya ka jingim ka jongi try ka ni ka tayaw baro stiyaw ngilamat ya ka kti ka badan bor ka jome ka ba mamme ko try mela betin yangi iwei ko try halaki jong ki kam ki jam ki mangingi don ko try mela sumar mela da mela ker bat ba mela long ka sti ka jingya dai ka jingim ka jongi try ngi aingu ya ki jing ka ku ki jome ki ba me pen yo ha ka jingim ka jongi ko try ji subiit o ngi mat ya ka jing ka ku ki jome na ka wei ka sngi shi ka wei ka sngi shisha ko try ji subiit ka jingai ka jome ko try ka long ka badap biang ya ka jingim ka jongi wei ko try ji subiit kan ra bhangi aingu ru ime kham tam hakani ka por ha ka bangi ngila ko try ya ka bandon kumni hakani ka ying ka bakut ka bakentang ka jome bat shisha ko try kat nu ka long ka bakmen na kam ta jungi bangin yo ko try ya ka banya seng lang kumni ko try ko ji subi kum shipara ko kanat ba ha ka bangi wan lang ka we ka bangin yo ban mani ya me ko try ban shak
syakri me ban pendon burom me namar ba me ablay melong ubadai hok ban yo ya ka jing mani ka jongi melong me ubadai hok ban yo ya ka jing ro ka jongi melong me ubadai hok ban yo ya ka jing mani ka jongi we kan ra ba ka ni ka por ni wan kum ni ko try jisu ban khot kerpat ya me ko try jisu it ba me men pandai ya lau jong men sim u jong me ha ki dot non bat ki men sim ki jongi we ko try jisu it kum mangis liang ni trang ya me ko try ngin yo ban mat ya me ling ba jong ka ni ka jing syakri ko try jisu it ngadwai ko try ba men yarap yangi we ko kan rat ba o ki ba don ha ka ni ka yeng ka ba khut ka ba kan tang ko jong me bat kum juru ki we pat ki para bengai ki bi ki jongi ki bam la ya ka ban wan ki ni ka yeng ka ba khut ki ba kan tang ka jong me o ki tu ki bala kham ya ka kerta ka jong ki bat kum juru ya ki hep ki berit try jisu it hang no ha ba ma ki don try jisu it tu is ai ya ka ban pandai yo men se mu jong me ko try bakin mat ya ki ju ki jing ker khu blai ki jong me ha ka jing em ka jong ki ka man na gaski kan rat bhangi dwai na ka banta ka balang ka jong i hang ni tu is ai banang yai ker khu ngi kum ka balang ko try na du ki nong sharai bat hadu ki khot jong ka balang na du ki bala men bat hadu ki hep ki berit try jisu it bangin nang yai mat ya ka jing lam ka jong me ya ka jing em ka jong i we kham tam e ko try jisu it hakum uni usnem ubangila dei ban ya lingba ko try ya kini ki jing e ki ba mangi ngi ya kendo try jisu it ni dwai namar kata ba menis ya ka ban ya lam yangi men kershan yangi ngi kan mau ha ki jing dwai ka jong i ya kirim pe yeng ka stan i we ko try bat kerpang na ka benta ki tu ki long yeng long sem ki ba mat ya ki jing pang ki jing sitam ki ba mat ki jing duk ki jing kerdu try jisu it is ne ka ba men kmi kerpang na ka benta jong ki is ne ka ban mat ha ki ko try ya ka jing ya lam ka jong me ya ka bor ka jong me ko try ba ya ka jing kershan ka jong me ko try jisu it tu is ne banang yai ker khu yangi kum ka balang hi bangin nang la ban ya chaprang ha ka jing syakri ka jong ya me ko try nginang la ban pen kraw ya ka kerteng ka jong me ko try nginang la ban pen yar ya ka hima ka jong me ko try hasla jong ka ni ka perthai try jisu it ni kan maru ha ka jing dwai ka jong hi na ka benta ka ni ka ri ka jong hi ba ka chat pen ri ka jong hi baro ka we ko try jisu it ni don kam e ya me ko try jisu it ni don kam e ya ka jing don rengkat ka jong me ko try jisu it ni don kam ko try kin nong ya lam ki ba syap tieng ya me ko try ni don kam ya kin nong ya lam ki ba wat ya ka jing start ka jong me ko try jisu it tu is na namar ka tangi dwai na kam tangi nong ya lam ki jong hi ko try jisu it bakin pai sya me ko try kin wat ya ka khmat ka jong me ko try jisu it bat ngi dwai ya ka jing ya da ka jong me na kam ta ka ni ka ri ka jong hi bat ka chat pen riu ka jong hi baro ka we try jisu it ngi dwai na kam ta ki tu ki men sim ki ba kodor ki bala dei ban mat ya ka ni ka jing pang ko try jisu it ki la dei ban ya syam ya ka ni ka klam ko try jisu it ha ki yeng ki sem ki jong ki try ngi kan ma ha ka jing dwai ka jong ni wan me no ya ki ko try jisu it is e ya ka men kershan ya ki ko try men long rengkat bat ki ko try jisu bat kham tam e bakin yo ya ka jing pen kya ka jong me ko try jisu it try namar ka tangi buti ya ka jing em ka jong hi ko try jisu it bat sashi sin ya ka ni ka jing syakri hi ko try ka mangi yo lingba jong ka ni ka por tu is e ya ka ban ya lam ngi sashi sin pat ko try jisu it is e ya ka ban men pen mat angi ka jing don ka jong me ko try jisu it try iwan kum ni ki breu ki bam don ni e ko try ki breu ki bat lot ki breu ki bat jot ki barem hendangi dwai ko try ba men is e ka man thawi ki jing palat ki jong hi ki jing duna ki jong hi is e ban map ingi ko try tu sa ni ka snam ka jong me na ba kini barok ngi pan ngi dem ka kerteng ka jong utrai bu nong penem jing yu Jesus Christ amen hakani ka por ngin yo sngo ya ka jing pen bana bat hadin jang ka jing pen bana ngin poi skoi pat ka benta ha ka bangin yo sngo ya ka jing rai ka ba kerpang ka bala pen kre de ki kun samla jang ka balang kata i hilarika i meba bat i rabdi ngan sakot ikini barok laingut bakin ai ya ka jing rai ka ba kerpang ka jong ki ha ka ni ka por
Jing im tang kawai hang ni hasla perthei baro bangadon ngan ai hami ablay ngadon ayu ha perthei yami dry bangan ai dang jing im jona bangan ngai janai kaspa kahajar kaksiar lani rupa kilang tang shipor ki ai tang jing snowpan jing suk ba jing men kim la ban ai shisha de tang ha uji su jing men ni shem shisha ngadon ayu ha birthday yummy dry bangan ai dang jing im jana bangan nang janai ya ungin nang syakri hadu pagod kisngi linter kalinti ya ungin yai syakri ni em hasni kadu hadu ngilapin kre yo jing yap kanwan don kambangin pin kre ngadon ayu ha birthday yummy dry bangan ai dang jing im jana bangan ngang janai ngadon ayu ha birthday yummy dry bangan ai dang jing im jana bangan nang janai bangan nang janai aku bintang burung boleh amin. Ni ai kublei ya i Hilarika i meba bat i rabbi ki bela ai yang i ya kani ka jingrai ka bela long lupa ka kubor na ka benta jong i wei pi wei bat tu ble unang yai ker khu ya pi ba pinang la ya ka ban yai syakri ya u ling ba ki sap ki ba ble ula ai ya pi unang yai ker khu ya ka jing syakri ka jong pi para bangit bi ya kani ka por ngin ya poi skoi bat ka benta bat ka ta ka long ya ka bangin ya syak skor ya ka jing ya slok na ka ktin ka jong ublei ti shoppingin poi kani ka benta tu ngin ya pendam langah ka jing rai Blay wuk pa jing baham neng kumne ko try ngi dam gisla gisat ki bakho ki bakantang ki jome bat kumne habang i pleat ya kani ka ktin ki jome ko try ngi doai ko try ji subi ba memen
isnei ka ban ya rap ingi bangila ya ka ban syampang ban sngo thu ko trai ya ka jing sisa jong ka ketin ko jome tu isnei ban rangkat balo jong syakri jome uba me ibet ban penyang ka ni ka por ko trai ngapla kmat jome bangam don na ladi ko trai tu hentai tu isnei ban penan kam ya u tangkum ka tendong jing pensawa baki ki barok ki bangin yo sngo limba jong ni ka por kin long ka jing khu na ka banta jongi iwe piwe tu sngo ingi batu mat nu jisu ngi pan amen. Ki para bengej biid baro kajinga slok hakene ke por kadai na ko sam ka bangala puli na ka basdang ka sam ka bakhandai bat kajinga slok ka long tang nam ta ini dikhat tang na ini dikhat iba shipho iba ongkum ni bat kita kiba itu ya ka kerteng jong me kin shania hame naba me atrai mem shim le eno ya kiba wat ya me ngan puli bang sai sin bat kita kiba itu ya ka kerteng jong me kin shanya hame naba me atrai mem shim le eno ya kiba wat ya me hakani ka janmit ngakwa ban ya thu ya pi ya ka we ka jingja ka ba ngila ban syam hakani ka ktin ka jong ublai ka banganget wat ki khun jong iru kitip ha sapang kani ka jingja ha ka wei ka por ladon ka jingile ma ka bajur ha pedang ki khun Israel bat ki Filistia ha kata ka por ladon u wei u kena nok ap lang berot u badang khat san snem ka kerta u ba kerteng u David ha ka wei ka sngi u kupa jong u ba kerteng u Jesse u la betha ya u ba un lej ai jing bam ya ki laingut kin men jong u ki balaya so bat ka kenhun sipai Israel banyak lek persya ya ki sipai Filistia habau ni ukna ula pai sya kata jaka ula syam ban bau yo i bah usyam ba ka kenhun sipai jong ki Israel kila ya share darah ha uwe ulum bat ki kenhun sipai jong ki Filistia kila share darah ha uwe pat ulum hapdeng kadon kamadan behe pa kakenhon sipai jong ki Filistia para penget kidon ya uwe usipai uba kerteng u Goliat uba kajing jrong jong u kalong kumba khandai phut tam kadba u David udang lek ban wat ya kin men jong u kensan ulayo sngow ya kasur ka basawa bat kata kasur kadai kasur jong Goliat kaba perta persya ya kipat ya pom ki Israel banjit uwei ubanut ban yakun persya ya u Goliat uju perta kumta man kasngi arsin sisngi kata uju pensir bat kata kajing perta ka jong Goliat kajik pensir mensi me ki sipai Israel kumbah sau pau sngi bat sau pau mit man kasngi u Goliat uju perta ya kini ki kentin man baki pat ya pom jong ki Israel ki yo sngo ya kani kaju pendap ya ki da kajing syapting amdon uweiru ubanut ban yeng bat banyele persya yang ong uni uramha jong ki Filistia u Goliat habau David ulayo sngo ya kata uladon ka jingkwa bantip khambha sapang jong utah unong Filistia bat ba udah songsi ba utah uramha jong ki Filistia udah keren ben ya kipat ya pom jong ki Israel kumno sau posni pat sau pomiet arsin sisngi uni uramha uperta persya ya ki sipai jong ki Israel bamanu na pedeng jong pi ki banut banyakun persya yanga bat udah kop hadu kata ba ya kata katma onrai tang da kajing yakun jong kini ki armut kamut u Goliat bat unuru ubadai ubawan naki sipai Israel udibat ulah ngulong curious bahaban tip sapang jong kata ulah persang ban keli na kita ki sipai ki bayadon hangta te komno uhunman jong u Eliab uhunman ningkong jong u David ulayo snow ya kajing keren upara jong u David bat kita ki sipai sapang u Goliat bat ba udah donru kajing temu ba unya kun ma u ya uni Goliat u David ulah don kata kajing temu ba usngo kwa banya kun bar uni Goliat
Beran uni uhun men jong u lepak yu David ba un lek no na kata jaka bat ba un lek pai syaka ban pet ya kita kilang berat henrei kiladan kat tu kat ni kibala lek raktin shus im sol bat kum tau sol ul lek no u lepak ban ye syam bat u David bat habau David u lapoi u lapen pau ba un ya kun ma u bat uni uram ha jong ki Filistia kum ta uni usol ula penkre yu David da ka jingking atiar jong u henrei u David umla banyat ha kita ki jingpong jong usim penban ula lek syarut wa bat bantam tang san deli ki mau banya kun yauta uram ha ngalong yu pi ka dei ka jing tu khana ka bangi le tip ha habau David ula poi hang ta hamadan thma u Goliat udang perkat imat kani kadai kajingle danda lani kajingle tamasa jongnu kumno kini ki Israel kin pha dau kunna ubam dan wat tang ki tiar yale kumbadan ki weipat ki sipai tenrei marsin sedang kata kajinge kun u David ulapen kloy bat ulam mare syau tau ramha ba u David ulabu ela kakti hakapla ban sei ya utau mau u David ula syat ya utau mau naki selang mat ki jong utau ramha mar kumta u Goliat ula kelon kram hamadan u David ula syim ya ka wat lam jong u Goliat bat ula pom ya ka kli jong u habaki Filistia kilayo i ya kata kala pendap ya ki da ka jing syapting bat baro kilaya phet yap no nangta para bengai da ka bangi perkat syapang kani ka jing tu khana syapang u David bat uni ramha Goliat nginya pet ya kani ka sam ka ba khandai bat kani ka dekhot ka ba shipau bat kita kiba itu ya ka kerteng jong me kin syanya habe naba me atrai memshim la ino ya kiba wat ya me kani ka sam kadai ka sam ka ba u David ula tho ya ka hadin ba ula penkhlam ya uramha jong ki Filistia u Goliat bat dai halor jong kani ka bentah ngin ya puson ya kani ka dekhot da ka ba ngin ya bu da ka ba ngin bu ya kani ka phang ngin bu ya kani ka phang kiba itu ya me kisanya hame kabasanya hame kamjulong kabale no kiba itu ya me kisanya hame kabasanya hame kamjulong kabale no bat halor jeng tai phang ngadon lightly ki bangakwa ban penken mau yangi hakini kapor kabaningkong ban itu ya ban itu ya ki para bengej bait baro kani kasnam arpo kalong kasnam kabangim sngotu sngothau kumno kasdang bat menta ilai kalajan kut klem sngotu setiala poi Desember batang kumni lawan Desember bat lakut kisamlah ngamtip hitip ne ami kene kisamlah habakia keren syapang ni usnam arhajar arpo habakia keren hakini gisni sengap ngan syai nuksai pikila penen kam yo niu arpo kum ikan jafris kum man syai nuksai kidan kibaya keren para samlah kum no pila ka exam online jong pi kabiang nang ta ka juba pelong tip syuk pi ngate arpo kabamut ngate ngam smutu smutau uni usnam arpo ulalong hakata kerkomba smutu smutau la ila kalalong ikin jafris wat teng habang ye keren iki gijing keren ki balong teng ki ba wat kirang ba ru habang ye keren ter kumtu habang sutu suta ni ngate arpo pi kamut ngate ngam smutu smutau hagapor kabangidang don hau arajar kat kendai kenau ya kini kasnem hagapor kibangidang don hau snem arajar kat kendai bat ngiyak mi lenti yo tayu arpo snem arpo bat baki jingkermen kibabun bha kibadon kibangingi kmi lenti yo ni usnem arpo henrai habangi poi pat hau ni arpo long kumbapet horror movie long kumbapet yaki movie
kiba pengiu kiba penhek kli hakanu kurkom namar balai kadon kajing ting nang ta kadon kajing ling a man sim nang ta kadon kajing pisa man sim nang ta kadon kajing khuslai nang ta teng teng ilawan ijing kemen tang si pangpat kelawan biang kajing septing Shong hayeng ruting mi sabar ruting tang seladon i complication hamet kindat ilai kamot last year kamen sim bat kum ta ter ngam tip pisngo ya hap ne manong long kum bangidon haka horror movie lani ka kini ki film kiba pengiu bat kiba penhekli sngu thau ngim syam mudur bangin rong shaun snam arpau bat bangi hap banya kun penban ya uram ha covid dan berkat ngim syam mudur bangin rong shaun snam bat banginya kun ya uni uram ha covid 19 ya David ru para bangai lapha ya secakale thma ban ai bam yakin men bat ban ya kun ya uram ha Goliat David umdai ubalayo ilupa ya kata ka bau hab ban ya kun ya utau ramha henrenda ha bau poi ya kata ka jaka bat ulej ai ba mekin men jong u syam ban bau hab ban yeng ban ya kun ya Goliat para banget habangi pai syalaka jong ka jing im ngi baro ngim syam kuwa bangin don ha pedeng jong ka klam covid 19 henrei penban mentangi baro ngi don ha ka apot bad situation wat langim syam lakwa bakan long kumta para bangay biit kajing yatu kana syapang u David bat u Goliat wat lakalong kabangila tip ha kabangila tip lut henry tungin pen kan mau ya ledi bakidon kijing hikai ki bekordor hadu kata-kata nakabenta jungi kamtam hakum kani ka apot kabamangi ngiyayat lingba habangi pai shu David pet shu David u David u itu ya ka kerteng jong utrai bat usania u what no miss ya kini ka penta ya kini ka point u David u itu ya ka kerteng ka jong utrai jong u bat usania u bat namar katapin sayo iya kini ki kentin ki bau David ukren ha ka kitab ka beningkong Samuel kalenong ka bakat nyo bat ka dekat ka basau pusang David uang yo Goliat me wan hanga da ka white lam badau sum badaka sti ngati ngawan syame ha ka kerteng ka jong utrai ngati ngawan syame ha ka kerteng ka jong utrai u David u itu ya utrai usania ha utrai para pengai kini kasnam ka ba ublai u khot yangi ukot yangi bangin itu ya hakarukom ka batamai bat karukom ka bakerpang kadan ka jingong ka ba onggum ni na ka benta ka pertai Goliath is too big to hit hendrai na ka bentau David Goliath is too big to miss na ka benta ka pertai para pengait u Goliat ulang ubah he adu kata-kata ban yakun persya ya u hendai nak tahu David u Goliat long u he adu kata-kata long bah kasuk ya u ba un ya le ya u ban kawang ya u bat kum juru nak menta jongi uni u ramha corona lani u covid is too big to miss kadai kasnam kabangin ya syam bat ublai bat bangin da itu ya u hakajingem jongi bangin da itu ya haka jingim jongi kani kasnem kalongkum kalat uni covid uni ramha covid ulang kum katakan lat nak benta jongi iwei piwei bangin itu ya utau trai uba mangi ngi syakri hakarukam ka batmai bat karukam ka bajanai ban syutip ban syuyos ngau kadai ka weihi hendrai ban itu kadai ka weihi bat hadin jong kata kajing itu para pengai
kan saya rap ini bangingin lah bansyanya kan saya rap ini bangingin lah bansyanya kita kiba itu ya kagerteng jong me kensyanya hame para bengai diit baro kajing geli kajongan akabenta jong piwei pila itu neem ya utrai ubama pi bisyakri ha karukam kabacanai Batla kumno kadang don ke ka bapen wit ya pi bapin itu ya ka kerteng ka jong utrai bapin itu ya hakur kam ka batmai ba hakur kam ka bajanai lada ka don ke ka bapen wit kata kan dei ka pop kaban ka yangi kat bangingin num itu janai ya utrai uba mangi ngi syakri para bengai biit baro kane kasnem Syim ya ka kum katakan lat ka ba ublay u ay hangi wei pi wei bangingin da itu ya utrai bangin da itu ya kekerteng ka jong utrai bat ba mangirungin laban ong kum ba ong udivet ngati ngawan syame aka kerteng ka jong utrai ko ramha covid ngamtip ke ika banja ngamtip ke ika banlong Henry ngawan syame lani ngayakun bat me ha ka kerteng ka jong utrai bat hadin ka jing itu ka jongi yau ka ba arpat bansyanya hau para bengai ublay ubangi itu uru itu yangi kan mau bau ni ublay ubangi itu uru itu yangi kam janai ban yakaba ngi itu yaladi Jeremiah kalenong ka baningkong ba khat ka basan ko ong habang ampat penlong yame hakakpo ngala itu yame kasam ka bakandai puwe ka khat ka bakhat saw ko ong ula itu ya ka kerteng jonga Ula itu ya ka kerteng jonga ublay utip ya ki jingja baro akibangi ya kendo bat ulong ru ublay ubas ngolem ya ki jingya syam jongi u David ulalet ya katma da ka jinget ha ka kerteng ka jong ublay u David u itu ya ublay jong bat udon ka jingshanya ka bas kem ha ublay u David ulalet ya kata katma persya ya Goliat da ka jinget bat da ka jingshanya ba ublay u yale naka benta jong u David u nget bat ushanya haka bor ka jong ublay ki para bengai biit kampat don ka wei pat kasnem kum kani kasnem kabakot yangi bat kabadawa yangi ba bangin sunget bat shania bet haublay na kabenda ka jingim jongi ki khun ki kti bat ka yeng ka sem jongi hi barok ka wei empat dan ka wei pat kasnem kabakot yangi bangin sunget bet ngin susania bet habangi perkat yakini ki baro teng ngim smutu smutang ngis ngulumar ka jingmut jing perkat para bengit Ngisir mensim ngiting ngikuslah ngipisah. Bat namar kata kan ni kasnam nak benta jongi kum gikun ki jong ublay kadai kata kan kasnam kaba dawa nangi bangin subret bet bangin sunget bat ba mangingin syanya ha uta ublay uba mangingi itu. Baiknya kecing long jangan dika pertai para bangit. Ngin le akum nukan kiai baro kilong beyond our control. Tangkan dika first wave ru kampat kut bahangin pat smutal mentah kalawan saka second wave. Sanu ken ngin pai. Ngaken mau ya ki kentin ki jong ujisu ki bau laong halaki senran jong hakapor ka bakalaki ka tu ka eryong ka bejur ka bagi senran bau ujisu ki dangdon hakaling ya ka bafila ban syam haka gospel ka jong Markos kalenong ka basau ba ka dekot ka basau bau ujisu ong balai pilong ki basyap ting kata-kata kumno ba pimpat don ka jinget para bengai uji suang yaki sendan jong balai ba pilong ki basyap tieng kata-kata kumno ba pimpat don ka jinget uji su laong uji su
uang yang ngiru balai pilong ki ba syap tieng kumno ba pim pat don ka jenget ki para benget ladang ila itu ya ujisu nyendon ka jenget bat habangi langet ngisania habangi langet ngisania para benget kumtu ngalapan kan mau ya pi kabaningkong ban itu kabaar ban syania bat kabalai bat kabakadu kabenta kabalai kabakadu ban syania haublei kam julong kabale no ban syania haublei kam julong kabale no kabaningkong ban itu kabaar ban syania bat kabalai kalong ban syania haublei kam julong kabale no nganya tu ipi yai ni we jing itu khana hakawai kisnong ladon uwe ubriu ubasyapting yau blei bat ubasyania lut ya ka jing im ka jong hau blei hakawai gamit kat bau dang thia ublei ulawan pau haka jing pho sniu jong hakata ka jing pho sniu ublei ulabata ya ba unyat ya uta umau ubahe bha ubadon haplau yeng jong ban nyat ya uta umau ubadon haplau yeng jong kumta hakata ka step ka babut andau la khithia klek ukun mau ya kata ka jingpo sniu kumta ulambi sabar bat ulapet ya uta umau yo I uta umau bahe bha dew ni umau tu bahe sisa tu ulek kumno ula persang ban niat ya utau mau daga bor jong ubaro ten reina marfu utau mau long bahe ti umla ban penki ya utau mau tang kan dia ru khamla ban penki ya utau mau henry wat la kataru man kasni men step men meet uyale ban niat ya utau mau bat kata kala long man kasni kala long ka rutin na kam ta jong bat kata kalau long ka exercise na kam ta jong nakaway kasni syakaway kasni nakaway katayo syakaway katayo nakaway kasnem syakaway pat kasnem wat lada kalau long dakisnem baungyat ya uta umau hendrai uta umau usa haju klem ki ertat bat syam lakan ria laniki tang kendiat ru bat man ba uwan phai saying man ba urung saying dah bola de panyat ya uta umau ujus ngosi ba udon ru kajing perkat ba imat kata kajing le sitom jong kalong kabaleno ulas dang banno mensim tianang ta entah ba ulas dang banno mensim las dang pat banwan sa usoitan baduta usoitan ulas dang ban pensoy ya uta ubriu uang usoitan ya utau beriu mela persang ban niat ya uni umah mentah labun snem sisa kalong ke ngati ngaong ya me balai ba mem sange no ong usoitan sange no memla mem yu I ba memla ban penki ya uni umah mentah melangiat ya uni umah dugis snem sange no ong usoitan ya uni ubriu ulan nang ngosi susu tenrai namar kenal namar ulong ubriu uba I ya ublei uba syapting ya ublei ulap hai sya ublei ha kijing duai ban ya thu ya kita kijing kuslai jing mut jong ya kita kijing ki ba ma ya kendu kita kijing perkat ki badan ha kijing mut ki jong plalut ha ublei bat kumta ublei ulawan pau biang ha uni ubriu sasisien pat bat ublei ula ong ha kukun ngalaong ya me ba men ko ngu ya nga meru melako ngu ya nga ngaong ya me ba men nyat ya utai umau henry ngam syam laong ya me ba me dai ban pen kenriha ya utai umau ka kam jong me ka dai ban nget bat baro kini kisnam melale ya kata hatu metharai kalong kabele no ong blai to pet yela di ong blay ya tau brio to pet yela di pet ya kikti jong me kilalong ki baksa bat ki baklan ba pet
yo budlum jong me ulanang kham scam pe ye ki kejat jong me kila long ki ba kho wa ki baksa bat ki ba khlan ku kun memshem lala ban pen genria yau ta umau henrei melako ngu bat melanget bat melasanya hanga ongublei ki para banget beit baro kajinget bat kajing shania jongi kam ju long ka beleno para banget habangi nget bat ngisania kata kamut bangilah ban pen genria lut ya kita kijing ki bangi ya kendu kamut bangila ban pen kendria lo kita kijing ki bangi ya kendu kamut bangin om kendu ya kijing pang kijing sitom kamut bangin om du ya kiba it kiba thon kam lani kamut bangin om ya kendu ya kijing ja kiba ngosi kamut bangin susong sa ha kijing sup kamut kumta para bangai hendrai habangi itu yo blai habangi shania hau katahi kalong kabam jun le no ublei ukhot yangi bangin shania hau bangin ngej hau wala kalong kumnuru man kasngi ngin pen ko ngu iladi hakamon ka jong ublei bat katakan long kum ke kan long kum bamangi exercise ya ka feed ke jongi ni exercise ya ka feed ke jongi ni nang push ya kata ka feed ke jongi shajrong bat kham shajrong para bangej biit hapdeng jong kanika klam COVID-19 kaba mangingi kendo hapdeng jong ini ki baro ayo ngila ban le ngimla ban niat yo ni stai syarut ban ong kilek no stai syarut hendrei ngila ban push ya ka jinget ke jongi ngila ban push ya ka feed ke jongi ngila ban niat ya ka jinget ke jongi ngila ban exercise ya ka jinget ke jongi badai kan ni kan ka situation ka ba penla yang ngila ni ka ba allow yang ngi bangin exercise ya kata ka jinget ke jongi ka ba mangi ngidon hau blai para penget biit baro ka jing shania ka ba shania hau blai ka ba nget hau blai kam julong ka beleno namar ka tu ka ba mapipi shania hau blai ka tu ka ba mapipi pinget hau blai kalong kumba pentrei kam ya kata ka jinget ka ba mapipi don hau tau blai ba mapipi itu hau tau blai ba mapipi shania para benget biit baro David hikai yangi ba mangingin itu ya blai David hikai yangi bangingin nang ban shania hau ngilau ya kijing ting ya kijing kuslai ya kijing artien kumbau David ulalau ya kijing janpong kijong usim ngilau ya kijing ting ya kijing syapting ya kijing sngau artatien baro bat ngikup ya kajinget bat ya kajing shania kajongi hau blai bat nangta kabanget bat kabashania hau blai para benget kam julong kabale no compare ladangi dai banyak kendo markmat bat uni uramha covid compare ngila ban mat wat haki yeng kisem ke jongi compare namar balai kaktin ka jong blai kakular yangi bakajing nget ka jongi hau blai kajing shania ka jongi hau blai kam julong kabale no bat kadon ka jingjot kumbau David ula job yo Goliath ngiruk nyin job ya kiramha kiba mangi ngila banyak kendu haka jing im ke jongi bat sisa ngin salak ban ong kumbaong David haka ni kasam kaba kendai ngan aingu hau try dala ka dok nuot baro ngan pen bena ya ki kam bapla jong me baro ngan sngok men bat ngan le risa hami ngan ruaya ro ya ka kerteng jong me ami ubah li tam ngin salah ban aingu ya ublai hakipur baro jong kajing im ke jongi para bengai biit baro ngadwai bo ublai un pendai ya kini ke kubur haki dok nun bat ki mensim ke jongpi bahkan pen klan ya kata kajing nget ke jongpi hau blai ya kata kajing shania ke jongpi hau blai bahkan nang scam kajing yadai ke jongpi bat ublai tu para bangai kani kasnam arpau wat nam syak bahkan letno lemda mangi ngila itu ya ublai wat nam syak bahkan kasnam kan letno lemda mangi ngila smutu
kumno ban ngej bat kumno ban shanya hau blai ka jing ngej ngin pen kan mau di ba ka jing ngej ba ka jing shanya jong ikam julong ka belen ai kani kasnam uni ramha covid too big to miss bat ngim dai ban miss ya kita ki benta ban itu ya blai ban shanya hau bat ban pen kan mau ya di ba ka jing ngej ka jong hau blai kam julong ka belen ai u blai un ker khu ni na ka benta ka burom ka jong u amen. Ki para pengej biit baro ngilapoi menta sa kabangin penwai no ya kani kajing syakri kajongi ya ublay pato pinay de besok de ko kemen ublay mker khu pi limba jong kani katayo hibaro stiyo pinang mat ya kajing ker khu kajong ublay pinang mat ya kajing yalam kajong ublay ha kajing im kajong pi kapaman lagsngi ngen penwai no ya kani kajing syakri kajongi da kabangin ya ruai lang ya kajing ruai ka basispa lai pusau ya kajing ruai ka basispa lai pusau basispa lai pu anak berim bangila yo kaktin ublay ngen yaro kalong kaktin sngo baha ai ngen yaro kum kasngi ba pensyai sngur baha penjam kalenti klau kala bangila yo kajing sisa ngen yaro kam tiang ya karongap ngen yaro ngen yo kajing sngo baha badap ngen yaro ya baro lang kam kor sisa yak siar bat yakipaila kaktin ublay long lakaspa ngin yaro ai bro kini baro artli kini dekat bat hadin jong ni kajing ruai ngin se yang lang baro bat ngan kerpan i temen besan doktor ilat bor ladu in sapelat yangi da kajing kerku penwai Hakabawa do tu ai berjing ai kepada biang kejong Jesus Christ ke try kejing ba kejong blame kupa lembat kejing slop kejong mensim ko kan yai sabat pi lembat kiri ngai ki bedembat mani ban pedon brom keteng kejong nadu mentabat halakta amen.